Nanti ia kena utrai, bangun berkui pihak kena step, amen. Dengan pon tinggi lagi kapan jinglang, dengan pon lagi kapan berkui kereta yang kecuali utrai, untuk MG, untuk sispa, jiu Jesus Christ. Cile bana aing utrai kecing pagi jis nega kecuali. Jesus ni aing me, oh Jesus Jesus, ikirku ya metrai. The SHUWA mitrai, oh, ikirku mitrai, oh, ikirku me, sisu ikirku me, ni aingo ya mitrai, nga aingo ya mitrai. Ngai goya mitra da do do da jings no ngai goya mitra isle banang go trying to see you wrong trying ngai goya mitra Mitra, oh man kerku ya mitra, ngan kerku ya mitra, da do do da jings no, ngan kerku ya mitra, sisi no. Dadonon, dadonon, da sing skiongo, ngan kerkuya metrai. Oh hallelujah, terang kerkuya mengsisu, kerkuya kerteng jomi. Oh hallelujah, sisu sisu. Oh yeah, go in try. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The serba jamin onglang. Hallelujah. You know you roy try. You know try. Who shall separate from the love of Christ? And I'm done pala apa yang klan Jesus Christ. Amen. Who shall separate me from the love of Christ? Who shall separate me from the love of Christ? Shall troubles or hardship, persecution or famine, and no one can separate me from you.
Christ มาดูบาลาเป็นยาคลาดนาจิงอีดูคริสหาตุจีจียาเลจีฟิชีตอมลีจีดิวอมดนบาลาบันเป็นยาคลาดงานไหวอมดนบาลาบันเป็นยาคลาดHallelujah, hallelujah, shout right, oh man, right, hallelujah, hallelujah, shout right, oh man, right, hallelujah, hallelujah, shout right, oh man, right, hallelujah, hallelujah, shout right. Oh Jesus, oh no one can separate me from your love. Oh, who shall separate? And who shall separate me from the love of Christ? Who shall separate me from the love of Christ? Shall trouble or hardship, persecution or famine, and no one can separate me from you. And I sing, no one can separate me from you. And I sing, hallelujah, hallelujah, to the Lamb. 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 Oh, hallelujah, hallelujah, to the Lamb. Oh, hallelujah. Oh, quiero imitar. Oh, Jesus, you've been crying me. Yeah, you get to try. Yeah, you make a good Jesus. Oh, you've been crying me. Yeah, you been. Hallelujah, hallelujah, try. Yeah, you make Jesus. Hallelujah. Amen. To God our Savior, who alone is wise. Thank you, making good right. Hallelujah. Yeah, you making good right. Hallelujah, hallelujah. Ngan right, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Long like and thee. Ngan right, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Long kapura. Ngan right, Hosanna, Hosanna.
je ban ai ngu try iki kamba ga ju ki bola le bangile pen kraw ga kerdeng ga ju er ga step you try melom ba dei hop mani ka buram melom ba dei hop e ga jingo ba ga jing mani ba ro kan ko try even cry me Jesus Kajing kubli iya je pisi sien prabangai haka kerteng kajung Jesus Christ ngas ngongu yu blay nam takinong yalam baro jong ka United Christian Faith Apostolic Church kiba jusen ran bat kubju ai men sim yang hai ki por baro bat hagen ka klip mat ngayo ban wan biang sipi ban ai ka tin ka jong blay bat longba ka channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church nga ai kublay pi baro ki bala bani I kane ka jing shikri bat khamtam ye kane ka tin ka jong blay ka bangin yo sngo hagen ka klip mat Nasimin ka kabuban priang subhay pi baro bat hakaju kapor ya kaban ai khublei snam thamai basuk ya pi we haka kerteng ka jong Jesus Christ ban ka khlemat ngakwa e kaban penpai ya pi we shaka ktin ka jong blei kadan ka benta ka ba utrai ubu haka donut jong anadu bas dang junub snam na ka ktin ka jong blei ya kai ka banga ba pi kum ki kristan ngi don kam ban le ha ki sngi kum ki ne ki banging em ki badap ta ki jing e bat khamtam ngi I ba kabakut kala hajan ngakwa ban penpa ye phi na ka ktin ka jong blain ka klip mat kata kalong na ki kam ki apostol kalenong ka ba arpu phra ka khot ka ban kong ter ngakwa ban puli na ka ban ta jong phi baro hagri ka klip mat ti andang ila yo laj im anda kum ta ngila ya tip ba khot kerteng ye kata ka dolnong melta bat kita kinong kendong kila pen I ke jingle I jengi ka ba kham phla namar kila sluding bat kilai khot ngobha yangi baro namar utau slap uba men kata bat namar ka jing peja Tynrai upol haba ulala khar shiba kiding bat ula tai ki hading usenpu ula mi no namar basit ba ula sno nakakti jong u timan ba kita kinong kendong kilai I u tamrat bausdin nakakti jong u kilai ong parlok klem artatin uniu briu ulong unong penyap briu ubala ula yo lait nakaduriau ka keput kam samla sya ba unim penban haba ula kenterno yau tau merat hading umpang iai Tynrai kilai khmi lenti ba un sa sip no lani ba un sa kelon yap shisendan Tynrai haba kidang ye khmi lenti slam bat kilai I ba sham sniu ai ru kilai kala jingmut bat kilaong ba ulong ublai kani di ka benta jong ka ktin ka jong blai ka mangkwa ban ya sam rangkat lembat phi ha kani ka klip mat kani ka benta ka yathu yangi ha ka ktin ka jong blai shapang jong upol apostol ubalong usekri jong Jesus Christ uba menshwa ulalong unu penstamben ki kristan Tynrai hadin bola IT la ka jong ka jingem sha jisu ulas dang ya ka ban yalap ya ka gospel ulas dang ya ka ban le shipun ki kam na ka benta jong Jesus Christ ulas dang man sengi ki balang hai ki jakapa per Tynrai ha ka khat do la ong ba kila kem ya u bat kila bu yu ha ka bendi kani ka dei ka jingathu khana kai thu ingi ba opsul pol udang dan ha ka lenti ban le sharom ban shong bendi hangta da ka jing penbait jong ki sipai bat jong ka himarom hakum kata ka por ka bible ke thu bakat bakidang don ha ka lieng ka bible ke thu bakini ki briu ki badan ha ta ka lieng rangkat bar upol apostol bat baro ki badan ha kata ke eryong ka bawan ye ka ban ye le ye kata ka lieng kalapen pat bat kalapen ngam ye kata ka lieng Tynrai ka weiru ka mensim kam sham layap no ong ka ktin ka jong blai bat kilas dang ye ka ban ye jingi kilas dang ye ka ban pelaj ye ladi pelaj im ye ladi na ka jingyap ha kata ka duriau bat kila poi syakata ka dolonong ka bakhot dolonong melta hakan ka benta la ya thu ingi wa preng jo ka jing slap apreng jo ka jing peja jo ka suj menang apreng jo ka jing kriat badang lai im na ka duriau ka bible ke thu ingi hangni ba kila poi hakata ka dolonong bat kita ki briu ki berana hata ka dolonong kila isen ai yeki bat kila rap ban sluding na ka benta jongki bat ka bible kari thu shushu ingi hangni la ong ba ki briu paro ki balai im na kata ka lieng kila yo ban sai ding yang ta Tynrai upol apostol om tang bo usai ding Tynrai ula leit ya ka ban khar ding shushu ya ka ban penme ya kata ka ding hangta Tynrai hakum kata ka por la ong la mi we buseng na kata ka ding bat ulapu ya ka kti ke jong apostol Paul hakum kata ka por ki briu ki badan ha saudong jong u khamtam kita ki badan ha ka dolonong kila ong bat plem uniu dinong penyap briu ulai im na ka duriau Tynrai sham la lai im nong niu merat hakum kani ka por ka bible ke thu bakila pet je u lano bo un kelon nyap no bat lano ya ka ba un nyap no na ka bi jong tau beseng
Henry Apostol Paul ka Bible ka ong ula kenterno yaw tau besen ba tau besen ula hap hakat kading ba layap no ba habaki niki briu ki pet lano ba un kelon yap Henry syem la kelon ba kila penlong penban yu kum ublay ong ka Bible kila pet yu penban kum ublay hadian jong kata la yathu yangi bauta uwei ni kita ki briu badan hangta udan yu kupa jong ubadai urang ba snong jong kata kedol nong udan yu kupa jong badan pedeng gajing kisyo bat gajing suot Apostol Paul lalai banduai na ka benta jong uta bat ulayo khia bat ka Bible ka yathu pagladan ka jingjia ka ba kraw hangta ki kamba bat ki wei ki takla kila jia ha kata kedol nong bah ba kilami nang ta ban lei sharom Bible ka yathu ba Apostol Paul rengkat bagi perlok cungu kilayo ika jing ais ngobha kababun na kita kibriu jong kadolanang hakum kan ga klimat ngakwa ya kaban kren hapreng jong pi wei ki prabangai hakanu no jaka ka ba pipi dan baro jong pi ki ba yusu tenat ban pet ya kanika channel jong ka United Christian Faith ngakwa ya kaban aiman sim ya pi hakanika klimat hakapur ya ka bangingi ya lenti hakum kanika jing ban syakriu blai hakani ka pateng ka bangingi hap ya ka ban bat skem ya ka jinget ke jongi ni dan kaman pet kendiat na ka nuksa jong kani ka jingjia ha ka jingim jong Apostol Paul kata kalong ka Bible ka ong hadin bakila laim ha padeng jong ka jing slap jong ka jing peja bat jong ka jing kriat ladon kinong yarap sluding yaki kenang ya ka bakin yo ban sai para banget ngakwa ban itu yapi ngi em ki sngi ki bakhat du ngi em ki sngi ki basyam jing e ha ka baka jing e kala man kriat kadan ka jing peja ka bakan jaman sim kadan ka jing persyaman penlip ya ka ding ka bakan jaman sim hapo jonga bat jong pi ngimla ban len lah ka sensar ka kadar lah ka imlang ka salang lah ka long ying long sem wat la ngila long kristan Henry dan kapor bangi peja dan kapur bangi snow bag tau slap ubakan jaman sim ubawan no bomban ula persyaman penlip ya ka ding badan hapo jonga bat jong pi Henry ngakwa ban ya thu ipi ya kani ka jing ya kani ka jihikai ba kata kalong ba mangaba pi ngi donkam ban be sikibreu ki berap ban sluding ya ka jing iman sim jonga jong pi Apostol Paul pedeng ka jing kriat ka jing slap bat hapedeng jong kata ka jing peja ula be syaka jaka badan kinong sluding ngakwa ban itu ipi prabangai ngimla ban im ka jing im kristan ka job bat ka barhem ban syakriu trai ladangi jingai na ki briu ki ba iet ban yarap sluding ki ba iet ban aiman sim ki ba iet ya ka ban penslur yangi ban syakriu trai ladanga ba pi ngi pet na ka jing darkat jong trai ladanga ba pi ngi pet na ki briu ki jong blai ladanga ba pi ngi bre ngi ladanga ba pi ngi pet na ka jing senglang ladanga ba pi ngi pet na ki briu ki ba penslur ban syakriu blai kaman sim ka ba peja apo jong ajong pi kala nang peja bat kala nang telur susu dei na ta ka daw ngila ban i ha ka di ka benta kata kalong ka jing hikai ka ban kong yanga bat ya pi kata kalong bangi dan kam ban leit ki briu ban leit ki briu ki berap ban sluding ban leit ki briu ki berap ya ka ban aiman sim ya ka jing em jonga bat jong pi kadan kam ba manga ba pi ngin jan sikibriu ki berap ban sluding ya ka man sim jong ha jong pi ngaru ha ka jing anti kum kristan kum ubangai kum unong yalam ngasyam badan ki por ba kata ka ding ka bakan jaman sim hapo jonga ka peja no ka man sim ban sakri blai teng ka thied no Henry hakum kata ka por ngas ngongu yo blai banga jube sigi jing seng ngaju kendu ikibriu jong blai bat ki ju ai man sim yanga ban sakri trai haki sngi ba khadu prabangai tungin yawat ikibriu ki ba ai man sim yanga happy yawat ikibriu ki ba dan ya kata ka dot not ban kentiu ban penslur ban penilenti banginang sakri susu yaw blai banginam ngorem banginam ngondok man sim ha kata ka jing siam jong habat jong pi kabanta ka baar ka bangi kwa bani isu hang ne kata kalong ba ka Bible kay thu yangi ba Apostol Paul om tang ba ulet ai ding Henry ulet ban khar ding yap sisu ban penme ya ta ka ding ha kata ka jaka kata ka de jihikai ka baar prabangai na kabanta jonga bat jong pi dan sibon ki prabangai dak ba buram ki sngi ki bamenta kim ju pep jing seng
Kim ju pep ban kendu iki priu jong blai. Haba ki mat jing ki mare she ki priu ki jong blai. Ki phat tu wai but ki wat ye ke jing selok na ki priu ki jong blai. But kim ju pep she ke jing shakri ne she kinu ki program jong ka balang. Henry ka ba smusi kalong. Ba anda ba ki la poi she yeng. Kim ju dan ke jing kit khia. Kum no ye ka ban pen khlan ye ke jing lam sim jong ki dala de. Apostol Paul shim lahun tang ye kita ki priu ki bal yarap ban slu ding ye u shim lahun tang ye ka ban suicide ding ha kata ka jaka henry ulai ban khar susu ki ding ban pen me khamba ya kata ka ding ka jingkot jonga ya phi ki prabangai baro kata ka long bahunu snam tungin long kita ki priu ki ba be ka jing sakri ki ba be ban kendu ki priu jong blai ban be ka jing seng henry kan mau prabangai ngide ban khar ding hiru ngide ban khar ding hiru mangi ya kaba ngin pen me kham hai ka ding kamut mangau api kadan kamba ngau api nginang be susu ya kaban pulei ke ktin jong blai nginang be ya kaban duai nginang be ban em kata ka jing em kaba nang pen rem daladi ya ladi ha ka jing em men sem kaba man la ka sngi haki ying ki sem jonga jong pi haki jaka tre jonga jong pi haki nug ni ki jaka ki bangap pingi dan ngidan kam pen rem susu ya kata ka ding ka jong blai hoi ka biang bangin yo sngo ya ktin jong blai na upriu jong blai ha pulpit henry ka dan kam yang ai pi ban lek che yeng ban pulei biang daladi ka ktin jong blai ban lum thop ye ka ktin ka jong blai ha ka do no jonga bat jong pi bat kum juru pamanga ba no pi ngin et ban duai ngin et ban dem ki ko siu ha ka jing dor kat ka jong trai ha ki por baro om tang ha jing seng bangin ya duai bat ki prabangai henry wat ha ka kamrathia marwai dem ki ko siu jong pi ban duai ban wat ye khamat jong blai nang pen rem ye ka ding ka ban ha po jonga bat jong pi om tang na ki briu jong blai na ka jing seng henry daladiru shim khia ya ka ban lum thop kumba apostol Paul ukhari ki ding ban pen me susu ka ta ka ding ka ji kai ngai phi kalong dongin nang pen me susu ka ding pa jam sima po jonga ba jong phi da ka bangin et ban puli ka bible ngin et ban duai ngin et ya ka ban dan ka jing dai ka ba im bat u Jesus Christ ka ban ta ka ba khat du ka ban kwa ya ka bangin pe lang hakan ka klip mat ka ta kalong bawa apostol Paul hadin mula khari ta ki ding mula mi upseng ya ka ban pu ka ti jong Henry apostol Paul ula kenter yu baula habak ta kading prabanget ngakwa ban yuthu ipi naka banta jong kita kiba iet ban duai kiba iet ban syakri oblai ya kita usuitan upersangkat bala ban penjat usuitan upersangkat bala ban ai ka bi bagan jaman sim jong ban penyap ler yang ai pi ban penjot yang ai pi ban penok men sim yang ai pi henry ka jingkot jong ai pi iwe pi we prabanget kata kalong kenterno yo to sen ubo persang man sno hanga badapi kenterno e kita ki pop ki basai sno hanga badapi u Jesus Christ ai ka we ka Ukraine ha ka we ka bentana ka tin ka jong blai lada pile yalap ha kanu ka chaka lada amdan ba pediang mi na ka chaka kenterno e kata ka domet wat ai bakan sno api para banget ngakwa ban ong ipi wat ai bakan no ka benta jong ka jing im ha perthai ka ba persang man sno ban kejet ya ka snam bakan jaman sim jonga ba jong pi wat sa ba ka bi bakan jaman sim kan penjot yang ai pi henry manga api tungin sim ye ka benta baraka bor ke ikhtiar ka bo jisu la ai hanga api ngin kan ter ye kita baro na ka jing im jonga ba jong pi ka bible ka ong na ka hebrew kul nong ka ba khat ar do khat ka ban kong habala ker ingi de ki sakhi kan ne tongin ino ye kita ki pop ki ba sno ngin kan ter no ye ki na ka jing im jong ha ba jong pi berapa ngai ngakwa ba noi pi ki kristan ki ba shisha kita ki ba i shisha yo try dan bai ki target jong ubaman ka dan bai ka attack ka jong ubaman ka jingile ka jong sultan mat persang ya ka ban penno mesim ngai pi henry ngakwa ba noi pi ka ri ka kamram jong a jong pi bau blai ula pen sle ula pen im yang ngai pi bau la ai ka ji pen sle anga pi ban kan ter no ya kita ba persang ya ka ban penjot yang ha bai pi ka jing im kristan ka ba shisha kam dai ka ba light na ki jing e henry ki kristan ki ba shisha ki dai ki ba ya lam ba ka jing e bat ki ba kan ter no ki jing e da ka bor bat da ka jipan sle ka jong Jesus Christ apostol Paul ula kan ter no yo tau sen ula ha ba ka ta ka ding kwa ba ni thu ipi ba kan no ka ba kan ja men sim ka ba wan no baman ba persang e ka ban ben men kejet no e ka jing e men sim jong ha jong pi kan ter ka ha ka ding men sim ko jong lai kan ter ka ha ka jipan sle men sim ko jong lai anam dan mano balaban ketak keti yang ai pi ong ka bible baka kam dan ka nuru ka tiar ka balak banile persya yang ai pi ka ban man rai
kwa ban thu ipi ye kani ka jing shisha baka tin ka jong blai ka ong la dau try ulong ha ka liang jong ha jong pi ai bala ban le persha engai pi ka bible ka ong bangin yu raj ye kin yang lar tham bangin yu raj ye kip seng ka bible ka grand shai hanga ba pi bangin don kam ya ka ban kenter dan kinuni ki ba penok mensim engai pi unu snam uba ngin kenter kita dan kinu ki ba kedauti engai pi compare nu snam bangin kenter kita Lada dan mano ki ba persang ya kaban wo nia ki ba persang ya kaban le snew yang ai pi tu tip ba ka jing pensle ka jong Jesus Christ ka ba dan hanga api kanya rap yang ai pi ban kenterno ya kita baro prabangai wat sha ba kan kejit ya ka jing imen sim jong ajong pi ka bi ka jong sultan wat ai ba kan yo ya ka ban trai ban penjot yang ai pi hen lengin kenter ki in kenter ki kata ka dei ka ei ka pangakwa ya ka ban khat i pi prabangai bala dangaw api kum ki prabangai ni shem ye gani ka jingkit kli anu snam baro shi snam kata kalong ba manga ba pi ngin jan shi ki bru ki berap sluding hakan man sem jong ajang pi ka ba ar ngin yarap ban kharding ban pen me shu eta ka ding bagan jam sem man e ka bible man e ya ka jingdwai shimet bat la danga ba pi ngin kan ter compare ka ei ka ba ka pertaikan wan ye ka ban le persya yang ngi ki kristan hendingin kan ter kita baro hakat ding ka jong man sem ka jong blai ko abnoi pi news nem udi snam bangin i ki revival udi snam ubangin i ya kata ka ei ka ba krab u play unle lengba jong ajong pi ngi kan mau kumbang la pule bo apostol paul hadin jong kata hapo dolo nang melta ki kamba ki jia ki jing pen khia kadan ka revival hakata ka dolo nang kadan ka jing treu man sem jong play ko abnoi pi prabangai ada ngi banjan sikip jing sang ban sakriu play bala dangi ni sim khia dala di simet ban pule ka bible ban dawai bala dangi ni long ki kristan ki ba kan ter jia kat ba jia ni nam pen snow ki ek jing siam jangi hendingin sakriu play da ka jipan slek jam play hangta in i ka revival prabangai kani ka khobor kam dei nam ta kinong yalam kam dei tang nam ta kinong yalam ka dei nam ta jong pi baro ki prabangai blei khot yang ai pi compare ka ei ka ba i khun jong pi long ha ka yeng ka sam jong pi compare ba ki khun jong pi ki la ban yai hala ka jong ka mon compare u tanga jong pi compare ka tanga jong pi la ni compare ka no ka jing sam ka jing em ka jong pi la da ngaw pi ngi nang i kin ki lai tli ki ji kai ha ka ni ka khubor na ko bani thu pi nu snam uri snam ba pin ipat ba ki khun jong pi ki ba ja no tra kin wan so tra pin ipat ba ka long ying ka ba pat ba pra kan mat pat ya kata ka jing thamai ka jong blai bat la da pi le ye kan ka benta ka dan ka revival om tang ha ka ying ka sam jong pi ha ka jing im shimet jong pi ha ka balang bat ngin i ek ba khrabu blai un le kani ka jing khot yang a ba de pi how nu snam kata ka long jan shi ki bru ki ba ai men siam jan shi ka jing sang dan kam bangin kharding ni dan kaman pen me sisu e ka ding jong blai po jong a jong pi ban puli ka bible ban duai bat kenter ikinu yo persang ki balong negatif yo persang ek ban penjat ye ka jemu je perkhat ye ka jing em ka jong a pat jong pi u blai nyo ban kar khui pi par bangai ai ngu ba pi sngoy ni ka tin ka jong blai pi pen sa skor nga klip mat blai ye je pi tengin ni duai ko pa ba beneng wan ban ai ngu ye me hak ni ka klip mat hakanu jaka ka ba ki priu je me ki pe ye ka ni ka khobor ngada duai men da kar khu ye ki men ai ki ka bor ken ko try dan prejong ki ho snam bal adap ablay ubamman la persang ye ka ban penjot ban kejit no ye kata ka jinglong men sim ha po jong ki henry nu snam ubakin yeng kin kenter no kin le persha no ye ki te ki bor je ka jingdom bat kin job ken ko try da ka jing pen sle ka jong me hakanu jaka ka ba ki dan ai ki ko try jisu ka long ying ka ba pat ka ba pra kan yo mat ye ka jing pen thamai ka jong me kan yo mat ye ka ka jin dei ka ba em ha preng jong tengah ki khon bat ke kemi ba ukpa try apdeng ke balang bat ki parabangai unu snam ablay ubangan keren de ka ktin jaga jingat ablay baka balang kan i ke jingki thamai uman sim ba khot jame ya rap yang i ablay jisu bangin e ke jing sang bangin e je ka ban shakri lang yame bangin e ban pule ka ktin jong blay bat bangin la kan ko try jisu ban im kan ko try jisu kat kum kamon ka jame ai ngi ka jingai ai kan try bangin shakri yame haka nogo jinglong kerkhui ki prabangai baro kerkhui ki noyalam kerkhui ka balang kerkhui ki shakri ke jome baro ken kotrai ngi kermen bat ngi nget ka bakhamba kanangwan hakis ngi ki brangwan na ka benta ka balang haka kerteng ke jong Jesus Christ ngi doai amen to blei nyo ban kerkhui pi blei nam ta ka buram ka jong amen